por kalabiang bagin sedang no ya kini kejing seng kini kedai kejing seng ban peli bunon brom ya ada masri ke ba sispa lai pesau jong ke seng lang te swab ngin poi ke ba sedang ko ban peli ya ke order of worship ke ba sedang ngin yo ya kejing ruai ban sai min sim ke belai spa an rupau da kisamla jong ke balang juai hadinang ta ngin yo ya ke jing kran lam kman hading jing kran lam kman ngin yo ya ke jing kentha ding ya ke khuri ding hadinang ta ngin yo ya ke jing pli ya ke anniversary ke besis pa lai pu sao ngin yo ro ya ke jing tuai bejar-jar hagi men sim jongi nang tangan khot ye kong le ki su chiang wi Astal Minister bin Sebahaban sedang ya ke jing seng hadinang ta ngin yo ya inong itu kana rebran dari hon krem bat kumjuk ro ban penbot de kejing ruai kerpang na keseng sang la influence church juai in yo ya kejing duai na I maker misala bat kumjuk ro on pelip ya ke khriding ban ajing ku bat penwai da o moderator Kanyamba
kene ke jing seng kade ke jing seng ke kerpang ha bangin pli perda ya ke anniversary ke ba sispa lai pesau jong Unitarian Union tongin ai ngo yo blai trai kan ran nong bo nong thau namar kane ke por ke pakodor pagila ban pelong ya kane ke jing seng online service ngapedeng burom yepi ki prabangai pi baro ki perlok kumjo ban baro gitu ki ba pelai ya kapor ke pekodo ki pekodo jong ki ban isi mentang ban ngi na lagi ying ki sem ki jong ki shu hagani kapor tungin ai ngo yo blai trai kan dan na ka benta ki jing ku ki jong u ki bo thai sle halor ke jing im ke jongi ho ngi tip bagi para bangai bi jongi kum joro ki para bandriu ki lamat ye ke jing e ba jing sngau si lengba ke jing wan jong keni ke klam handai la kata ro ngi kermen scam belengba ke jing ya sha bat ke jing ele ke jongi ki e ba bhatam kin sawan biang ha ke jing im ke jongi kene ke jing seng menta ke sngi ke long ke bekerpang ha ke bangila ban yo ya ke lat ban peli penon borom ya ke anniversary lene ke sngi kha jong ke niam be kho ublai ke beladap chispa lai be saus nem ha ke jingai nanti jong ke niam Unitarian harilom ke si jantia ban karbi anglong kum ha ke ne ke sngi ke bekrau ngi ken mau e ken mau buram ya bobu ha jong ki so sing bat ke nong bo jong u ke men hirban ka dong uma sutenga bat ukat chela ki belong ke nong seng ban kong e ya ka niam Unitarian hang ni ha juai ha ka khat phatri ku sa tambar jong ka snem khat praspa prapeu nyau ngi pen paro ya ka jing seng ngo bat snga buram ya baro ke nong seng jong ke balang ba pher apo ke seng lang bat ke nong kersan ke jongki nadok ke long kemi ke long pa ke samla ke bal sim khia bat ke ba le ki kam na ka benta ban pen krau le ke jong ke jingai ke bal sha sitom bat kum joro bat pedeng bon ke jing e jong ke jing im ki yai kan mau bor ye le ke jong ke kamram bat jinggit kli yela ke jong keniam bekodor kumjoro kibala persang ban tebe bencai ya uni uprem haman kijaka kibalong ru kum kinong yo peteng ya kani ke jingai na ki long kemi ki long kpa ki jongi kumjoro akani ka por kesimi kani ka kubu ban ai kublai anniversary masuk bakmen ya pi baro ki para bagi pi jongi mentangin po sekawai pat kementa ha ka bangin tebe ya kani ka kuriding ngakarpat ya ki para bangai baro ka bah pandiyeng Sean poi sekata kebenta ngakwa pan benang ni ba kini ke kuriding ke bengin tebe menta kedai na kebenta ke ada masteri ke ba sispa le pesau nang ta gini ki serak ke bapi yang ni keman kidai ke wei na kebenta jong ke Unitarian Union bat ki ba sa nang tan riutli kidai jong kisun le ni ki kentoj ke ba per ki badan hapo ke balang juai hadin ba lawai hadin belawai ke jing seng nan sa ay gini ki serak sya jas katriyong Unitarian Union ba gini ngelam jong kisun ke per hapo ka balang juai na kan tha ding
ya kane ku koriding kum gadak ke jing sai ba ke jing rem ba ke jing lai lo ro kum cho na kan tha ding ya kane ku koriding ban sha skor sha ke jing khon sha ke jing im bathamai manda kasngi thang ro ya kinde ki sarang ban kan mau i bat burom yikitu ke men sim sikrum ke beneng ki bom dan su hang ne bat ngi henrai ke bakodor na ke benta ke jingai jongi ki bal IT met bat men sim ki bom ri ban ai na ke benta la ke jong ke niam ai ro ba ke niam jongi ke bakum ke ne ke jing sai jong ke sngi kan thaba keleng ke temple jongka kedai hagi jaka baro keduan bekentang jongka kedai kedonot babha kinong rim jongka kidai kejing sai kejing lek niam jongka kidai kikam jing it bat kikam niam jongka kidai kehok hagani kapon kan penbenaya ke tim jong kani kejing seng ke tim jong kani kejing seng kelong kum ni bakin yo i kabor bakrau keniam kejing yo lai ya kani ke tim le sim kaliang na kejing ruai ka ba lai spa san phau lai ka bala tho da u he po long unong seng ya ka balang nutrien anong talang bat kum joro belong nong bot pisir hem jong bubu jong kisosing hagani kapor ngan khot padya i mamarki pasa i belong roi presiden jong European Union ban peli pendon berom ya ke anniversary ke bisnis pak lai pesau Kublai ya irreverent sowat lalu i belong moderator jong kene kejing seng play pendon berom ya kene ke anniversary ke bisnis pak lai pesau Kublai pi baro ki perbangai bat ki perlok kumjo ki bayo ikane kalat ban pej bat ban sengap yakane ka khubor anniversary jong ka balang unitarian hagane ka jing sedang jong ka jing lek kemen ya ka jing dap sispa lai peu sausnem jong ka balang kaban long hakakat praterik jong penai banwan nangkong nga ai keburom kabah khali tam ya ublei kenrat ubala plengi ya kene kalat sasisen banyo ya kenduk lang hapo kene ka yeng bekentang banyo biang banyaro bat pendon burom yu lang ba kijing rawayaro kijing aingo bat kijing duai IT lutsu hadin kumbasau benai bangim yok syuk ban pelong iki jinge menyelang hapok kene ka yeng bekentang nakadau jong kene kijing pangklam hagaba kum kinong song snong ngihap hagaban bot renti yagi jing tha jong ka health department jong ka sarkar nakapor sakapor kumta tongin ya bot renti yagi SOP balapan mi nakapor sakapor habang ipelong yagi jing seng jongi halagi jong ki jong ki yang mani nakaseng lang ngapa kajing kublai advance anniversary sepi baro ki perbangai bat ki parolok ro kumjo dang sita yau tek mentagasngi kari India jongi kalale pendon burom ya gasngi Independence Day wat hapedeng kijing perking banbot yaki SOP kum ki pai nong India
ngia kemen lang ban yo ya kajing lai lui nga kajing sencar don bor jong kari bilat haga bangela yo pat ban sencar dalade nya po sans nem chua tung ini ai ngok lang ni oblei bala ai hengi ya kari India be e jongi kabala ai lat engi ban long lai lui haki jing mane bat ki jing ngai blei jongi ka seng lang Unitarian mentakas nem hakum kane ka jing le kemen anniversary basis pak life for south nem ka ban long hakakat praterik ubenai banwan ka wanra api ki perbangai bat ki parolok kumjo banya puson banya selok bat ya tai ka phang pedeng ka balasim naga kot jing sai belei ka jing rawai ka balai spa san pholai ya ka bala tho ni je da u he po long nong seng jong ka balang nong talang ka ba ong kum ne bakin yo i ka bor ba khrau ka niam ka jing yo lai ngani ka kabor bakrau ka bangyo nakaniam ka jing yo lai hagani ka jing seng ngelum lang menta jing yo lai ban perta khuri ding dak ka jing yo lai laban rap ma let ar pariak menta hagani ka jing pendon buram anniversary ngakot ngaweri ki rangba ki longkme bat ki samla kumjo banya tai seni ya ki jingmut bat ki jing sai jong kane ka phang pedeng nang ba ki pai riungai kin yo i ya ki jing sai man sim haga ba kumno kin yai hagalan ti jong ka jing im kum hakane ka por jong kane ka khlam ko bit khat khandai kan niam ka jing yo lai ka penslur yang ngabat epi ki parabangai bat ki paraman sem kumjo mangim dei banteng ban pendep iki vaccination nang ban la banyada na ka jing por state jong kane ka jing pang kan mau parabangai bat parlok kumjo bau blei ulas ngap yagi jing duwai jong ipai khon ban riu hasa tlak jong kane ka perthei ki balong ki khon be e jong ban lap yagi ne ki vaksin bangin yo banyada na kane ka jing pang blei un sumare phi hei wat septing ong ka jing ruai ka basis pa profesan mentah kane ka por ngapan bana bangala ple ngala ple na do mentah kasngi arpo arterik uni upnai agos arhajar arpoi ya ka jingle buram anniversary ka basis pa life of south nem jong ka balang ba khoi ublei ka ban pteng hado ka khat khandai terik upnai September arhajar arpoi ublei jong ka jing e jing isnei ublei jong ka hok bat jing sisya bat ublei nong penkhia un longlem long rangkat bat ngi baro bat ki parbangai bat parolok ro kumjo amen tungin ya peteng susu ya kan ga jing mane lang jungi ha kan ga po da bangin ya pendem da ka jing duai halaki jong ki mensim amen Nin ya pele jing mut susu da ka jing pule lamprang klonong ka ba ar laipeu ka sla ka ba laispa nyeu husau laispa nyeu husan laispa nyeu penriu ka jing pule lamprang klonong ka ba laipeu ka jing shisha mano ban lekiu shalor ulum jong utrai bat mano ban yeng ha ka jaka ba khoi tam jong u utaken ubadan kikti bomben bersih bat ki donut kabakut upomshim la ai yala ka mensim sha ka jingthala bat upomshim smai lamler
Namar kata to kren, man ubriu, ya kabashisha, hanoru. Wat ai ba utlit unong, ya kata kadonut jongu, kasngaw shan. Utau kren ya kabashisha, nadupo kadonut, penwin setia yu. Kabakrau, long kajing shisha bat kabadon bor, halor ki baro. Baro ka perthei ka khmit sha ka jing shisha bat ka peneng ka kerkhui ka jing shisha ka yaine bat ka long ka baklan bat ka baskem barabor bat ya long lang bat ka long ka jing im bom jiukot baro ka jing thau ki khnyu bat ki kyu hakmat ka jing shisha ka im bat ka job junam la junam Kajing shisha ka kam itenat banya kasni, bat kalong kam hakli banya ki klur baro. Kalong kajing pernai jong kajing shai bom jukut, kapenhir mensim jong kabor ublay, kadur jong kajing bha jongu. Kalong kabor bat kahima, bat kajing don buram jong kipateng baro. Bat kipateng baro da kabak kipsut, ha ki mensim kibakut, kapen long ya kiba kilok jong ublay bat kinong yatul pa knang ya kanik lakha yanga la ong jisu nong hikai bat nakabenta kanekin ngalawan sha kaperthai bangan yo plus kem ya kajing shisha uta ubi ya kajing yatul pa kajing shisha usha skor ya kten jong ublay bat uyaine ha kajing shai Namar umensim uhikai ya ki baro wat ya kita ki kiba jeliu jong ublay wat ya kita ki kiba jeliu jong ublay ken bat ki jing shisha jong ukan penlong yangi kibar yo lai Ninang yap teng susu ya kan nega jing yamanelang jongi daga ben yapai daga jing ruai ke ba ar kundai kesla ke ba ar kundai
Tongin ni simbiang da ka jing pule ruwa respons kelonong ka baar, kasla ka saus pa ar penriu, saus pa ar penyau, saus pa ar pupra. Ka jing pule ruwa respons kelonong ka baar. What's new nong way pli ki mensim. Mano ru badan ha kane ka jing yamani lang, kabaya mani ya ublay, jong baro shtelup, ukpa jong ukun benriu, baro si mendar ka pertay. Wat ai bakin sngeu nong way yalade, henrei bakin ya ap dinglang, ya ka jingkerku ublay, ka barung ha kiba mane ya u, da ka mensim bat ka basisha. Kat kiba don hang ni kinong sngeu nong way, henrei bagi de jong ublay. Namar kata tu aingin ya manilang ya ublay, ubadap hapo badhabar jongi, da ka mensim bat ka met baro. Aliyamani lang ya ublay, ubatang mauhi marway. Da ka baklet no ya ka pertai jing thala, ya ka jing jar baro, to mentangin ya perkat, bat pelet jing mut syaublay, kumta ka mensim jongi, kan yop diang ya kabor bat ka mensim nau ban pendon kam ha ka jing im bat ka bahala ka sengi jongi. Ayatraya kanikapor bangiya maniyapi ngin klenoya bertetala ngin benlay jing mut syapi. Bat to mentangin ya aingu bat duai lang, ya u balong mensim, da ka donut bat ka mensim jongi baro. Ngi ai ngoya pitrai kenrat nong tau nong bu nong ri ai ngin ngeu ba pidon rengkat bat ngin yo jing ngen nabi. Amen. Tongin ya jeng lang ni ong lang ka jing duai lang bat ka respons ki babut. Cô pa jongi ba bne long bak ho ji teng jong pi wan gai ma jong pi long mon jong pi hang ne ngi kum ba bne ai ngi menta jing bam ko la sngi to ma bir kang jongi belongi ba ma bi la sniu ngi beleng jing mi shoy ka pop bat sumar ngi na sniu na ba jong pi long gai ma ka por bat ka brom ro menta bat junom la junom. Amen. Ablay tu plik mat pachat ka dum ka jongi. Banginyo I kanya makhoy jong pi kalong bakham kodor bange baro jong ni perthai. Blay singaw hapli ya kitchen tour pachat ka tlun ka jongi. Banginyo banon mrom ngadam makhoy jong pi hang ni menta ying hangchka bat por baro. Bakut pilong pa kami basisya jongi. Upayay sanran ngi nakapor kumta ableng yai kerpat ikapi habapin singaw pa panang yai sanran ngi bat long lem ronkat bat ngi lano lu krem da kutsyu. Kabrom ha boleh bitrong tame hathak bertei jing suksi be jing sngaba. To ngi pedem da ka jing duai. Hakani ki siteng singi kopa ni wan hakan ka ying kan tang khoi ka jong pi na ka benta ban aingu bat ai burom ya ka nam ka kateng ka jong pi kado ngi dap da kam sem ka pas ngeu kumen ko pa magin yo ban panlong ya kan ka jing seng wat la ka long online service ru
Henry kumta ablay day da kabor ka bakraw ku jong pi. Mapila ay bor yingi bangin nalaban pandep ya kini ki kamram ku jongi kum ki kun ku jong pi. Kumta ablay kan ka klimman ngi pai se pi. Ban ngi pan bor na pi haba pindang ne senran yingi bat long lem doran kat bat ngi. Ha ki liang baro. Kerku yingi ko pa da kajing koi kajing kia kajing suk kajing hun. Ya rap ya lam yingi ko pa bangin yop diang ya kata kajing kerku blay ku jong pi. Ha kajing im ku jongi na kawai kapor sa kawai pan. Kumba pila kerku yingi ha kajing kapor ki beladep. Kumtangi ya kermen pada kabor ke jong pi bangin sayo biang ya kita ke jingker kublai ke jong pi kumba pila te sei halo jungi ha kisngi ke por pula dem kumju ablai ya kani ke por ngadua ya pi na ke benta jungi lang baro ki baya don ha kani ke jingi seng bat ki bias ngap na ki jong yeng ha kani ke por ai ki ta ke jingker kublai ke jong pi hab king yop diang bab ki yo sngeu ya kabor ke jong pi kayai senran bat ki wan hap deng jong kani ka jingte bat ka jingkum jong ka perthai barok away cibun kita ki huri hura bat ka jing seer jong ka mensim henry ngi tips kem badai da ka bor ka jong pi bagi lala ban laj na kini ki e baro ni IT bat chani hapi kumba philabu la sumar yangi sarni sla perthai kumjo ablai nga duai pi na ka benta ki hemen ki para ki bi ki bathan ki jongi ki badan cha jingai bat cha jan ning jongi ai heki kata kabor blai ke jong pi ki jong ki jaka ki jing trei bat ki jing ki kam ki jam ki jong ki ai heki kita kabor blai ke jong pi knam kin la ban yele persya ya sibun kita ki ding penking ki bakhang lat ha ka jing im ku jongi kumjur ablai ka ni kapor ngadua ya pi na ka benta ki nong yalam bat ki nong kerku yangi rukumju ha ka ba pinang sanran yangi ngin la ban pendep hok pendep renti ya ki kamram jongi kum ki kun ku jong pi ablay kumjur ablay kerku yi nong ya sam ya ki jungmut jung perkhat siben ai ya ka bor ku jong pi ha ki bin la ban ya sam ya ki ki ba ilapan kre na ka benta kani ka jing seng ban pli perda ya ka jing dap chispa lai pisaw snem jong ka balang ku jongi ka ba mane ya pi tang ublay uba marway ai hengi ka ta ka bor ka ba kum ki nong mane we blay makin yop diang ya kata ka hok kenti ke jongi na ka bor blai ke jong pi kawan pen priang sya ka perthai barok ka wei ba kat ba kisngi ki por ke nangwan ba ka bani kanim ba khot ke jongi kanang yai sa priang na ka wei ke por sya ka wei ke por ai hengi bat hikai hengi ya kata ka kamram jongi kum ki khon ke batlot ke jong pi mengin la menang job ya sibun kita ki jing jong ka perthai barok ka wei hikai hengi mengin la ban but renti yau sambai jong unong yalam ubalong unong seng rangba jongi ubabu hajam kisor sing ai hangi bangin la ban simti yau sambai ba ulabet bangin la ban pen priang susu ya ka nakapor sakapor knaming la ban kentiu ya ka nim bat ka jinget ki jongi sajrong salor bat kam salor ki e ko pa ka ni kapor kilong da kapor ka penyat ka jong pi kum taru ablay ngibo ki e ha ka ni kapor ba haswa bangin yang hang neru layu i bat teblut iki baro sim ko pada ka pen ma bi sibun kilat ki tam ki dana ki bangi kum ki bring sai le bakla ka jing im jungi yakini barong ada makarteng blai jong pli u blai ba im ba sisa batang marwai hi nadu manta sadu kita ki bom jukut junam na junam amen nya sim biang na ka jing ruai ka ba lais pa henriu phupra
yo blay na kabenta kani kapor ka bakordor. Kabang ya lumlang ban aingu yo da kamensim ka jingmat bat kabor jangi baro. Kum churu ngi lumlang ban sngeungo bat sngew sarong. Na kabenta kani kanyam kabangilayo mentala shispa lai pu sausnem. Nga ai kublay i moderator ba penyat ya kani ka jingeseng bakerpang jongi. Ya pi kinong ya lambat kinong syarai jong ki balang ki jongi. Kamtam ya pi ki parbanget ba iit bat ki parlok ki jongi. Ki ba ya shimbentalang hakani ka jingsdang ban play perda ya ka anniversary ba shispa lai pusau hakani ka kenti. Ka anniversary kadai ka ba ngi nyau kon nyau kentang haka jing em jongi kom kiniterian. Ngimla ban em tang haka menta. Klem da ken mau. Ia ka jing sedang jong ka jing yai lenti juga ni ka niam. Nadu bala seng ya ka. Kum ta ngin hap ban kert yang dien. Syaki por bat ki snem ki bala len. Ban yo iya ka jing don kam jong ka ni ka niam. Lingba ka jing start ka jing syempang. Bat ka jing shlor jong unong seng jongi. Ubabu hajom ki sourcing nongbri. Ka thim jong ka anniversary mentau snem ka long. Bakin yo i ka bor bakrau. Kan nyam ka jing yo lai. Ka jing keli yang i ka long. Ka ka jing yo lai. Ha ka jing snew thu barit jonga. Ka jing yo lai kadai ka jing yo lai luit. Ban perkat bat bishar ya ki ki Katkum ka jing snew thu ba sngur jongi. Klem kanu ka jing syak penbor ni ka jing pen snew thu ba kla. Namar baro ngidon la ka jong ka jing syempang. Ban snew thu ya ki ha ka jing em. Wat la ngimlong ki banang ba start ha ka pulia ka dangli. Ubabu hajom ki sourcing ru ulalong uba start bat uba syempang. Ban pek bat bishar ya ka jing don kam ba koridor jong ka jing em. Kata ka jing syemblay jongi. Namar klem ublay ngimlong ha ka ni ka birthday. Ula imru ha ka por ka ba snew thu ya ka jing don jong ublay ba marwe. Unong thau jong ka ni ka birthday. Ya ka bala tip bat snew thu nadu ki por ki ba min barim. Henry haba ka jing perkat jeng ki briu ka danglo. Donru ki ba yo iya ka jing don jeng ki blay. Ki ba ki yatang khu ka jing em jeng ki ka ba man la ka sni. Kum ka spa ka peu. Ki lum ki wa ka pang ka shitom. Bat kum ta ter. Ki briu ki duai ki kerpat ya kini ki blay. Ling ba ka jing yatang khu ka ba ki mat. Ha ka jing em ka jeng ki nakaway ka por siya kawaypan. Ubabu hajom ki sourcing, haka jingruay ba kanyaw uong. Men ba danglong ka birthday, ki kinya du briu dumran. Toy day jing maniblay, da mensim bat kirpan. Jing duay ay tilut syublay, kalong ka jing knya kabaday. Hangni upan kenmau yengi. Baga jing duai kalong ka ba kongsan ban pun jingki ya ka jing em jongi bat lau jong ublay unong thau jongi. Nakani ka jing yo i bat ka jing syam jong uprang ya la ka jing mut bat sengap ya la ka mensim ban ayangi ya ka nyam ban ayangi ya ka nyam ka bangila ban duai blay. Da ka mensim ba ay tilut ka jongi. Namar om dan tamsyu nalor ublay. Ha ka jing em jongi ni ha ka ni ka birthday. Hatu kum kini tirian ngi yo ini em. Ya ka bor ba kraw kan nyam ka jing yo lan. Kabala pelat yang ni na ka jing mani da ka jing tiang jing sir. Ni ka jing artetin. Bau belai onam syashkor ne pediang ya ki jing duai ki jongi. Namar bau belai udai ubadap da ka jing it. Penken mau
unong seng jongi ling baki Jordan rai kanyam ublay. Ublay umday ubangi siyam tamay hakani ka juk ka baminta. Henry nadu kirtaba bahandai hentai la syon syap da kamaya bakraw ya ka jingdan ka jong u ling baki jingtao. Kum kini terian ngiyo ine em ya ki tenrai bala sandur ya ka jing em mensiem jongi. Ban sngil thu bat syam yo belay da ka bangi puli ya ki dak siar ba syon syap haki mensiem ki jongi. Lani ngihap ban keli ya ladi hatung ila pendamno iki namar bangi berai haki mangkarong jong ka pertei ban jingi. Da kumni nginam la ban sngil thu ni syam tenrai yo belay. Ubalong ubakraw bat kongsan haduk kata-kata haki jing em ki jongi. Namar ba ukerku ubetin bat senran yangi haki por bat ki jing jabaro. Omdan ki bala kat ubelay na kabenta jongi. Hatung ilongmu ki bakloy ban haram. Ban kletno yo belay badap da ka jing it. Namar baki don shibun ki syangkawe yangi ban penbin. Ubabu hajom ki sourcing. Upenpau ya kejing sngeungu jong u yo belay. Na kabenta kejing yo laj kabau la yo. Ling ba kejing ruai ban riu puwei kaba ong. Pila pelaj na jingdum ngi aingut dry. Na kejing ngej biik bakum ngi aingut dry. Naki suit yang bat suit lum ngi aingut try. Ka jing yo laj ka jong u ka longru ban sngil thu. Bau beleu day badap da ka jing it. Bat uba jantam haki jing em ki jongi. Ubam ju it no yangi meno menuru. Ubeleu dap haki mensim jongi. Wat la yu u ngimla ban yoi. Ka jing pule lamprang ba sau pu nyau. Ka penskem syuk-syuk ya ka ni da ka baong. Ublay hapo jonga. Ulong kam jan yanga. Nga syam yu u haki jing tau baro. Namar nga syam ningkong yu u haladi. Mangi ki ba em haka ni ka juk ka ba minta. Ngi syam ni em ya ka ni ka jing shisha. Kajing shisha bakan yami ni terian, ka ai hangi baro ya kajing light luit bapura. Ban sngil thu yau belay, kat kum ka mensim, bat kajing perkat basungur jongi, klem jing pentop ria. Kani kadai ka hok nong kenti, ka hok nong kenti ka jongi, ka bala ai bat pen kamti hangi, dau nong sang rangba, kani ka nyamba e jongi. Namar kata, hangi kini terian kamdan ke jing hikai. Ban pen itu hangi ya ke durjung ublay. Namar ublay uday ubakin jaman siam. Kumbang ngimla ban yoi ya ke durjung ke mensiam jongi. Kum taru ngimla ban yoi yo ublay daki khamat do ki jongi. Uway na kinong hikai ke Harvard Divinity School ke US. Haka Old Testament class jongi uong. Lada ki briu ki yo iyo blay. Uta u blay undu no. Ya ke jing long blay ke jongu. Ka kamat do jongi kalak ban yo iyo blay bakan jado. Henry ki kamat mensim jongi. Kalak ban yo i yo blay bakan jam mensim. Kaniken kadai kata ka jing lait lut. Ka jing lait lut jongi kini terian. Ban sngau thuk yo blay. Kat kum ka mensim. Bat ka jing syam ka jongi. Kani ka jing sngau thuk blay kadai ban syai haki mensim ki jongi. Namar om don blay syuk.
na Lord jong. Ka shipeu hukum ru ka betha ni hikai yang ikum ni. Ling ba ka Exodus kalenong ka ba arpeu ka dekat ka balai bat ka basau. Men yo kiwe ki blei na Lord jong. Men tau blei ya ladi lem ni ya ka dur jong ki eiru. Shu haka jing pulir wai response ka ba Henry. Balasat na ka gospel jung Markus kalenong ka ba khatar ka dekat ka ba arpu khandai hadu laipuai kum churu na ka gospel jung Matthias kalenong ka ba arpu ar ka dekat ka ba arpu pra hadu laipu sau ka kren syai kum ni. Utrai ubau blei jongi ulong uwe utrai. Pin itru ya utrai ubau blei jong pi. Daka donut jung pi baro. Daka mensim jung pi baro. Daka jingmut jung pi baro. Bat daka bor jung pi baro. Kaniken kalong ka hukum ba kongsan. Kaba aru kalong kani. Pin it ya laki paramarjan kumba ya ladi. Omdan ka hukum kaba kam kraw ya kini. Kani kadai ka jing hikai kaba syai. Ban sneu thu yau belai. Kabala ai men simru yau nong seng kani ka nyam ba e jongi. Kat kani ka jing yo pateng ba koridor ka jongi. Kadai ka bala palat liam. Ban sandor ya ka jing em ba kan jaman sim jongi. Ban sneu thu yau belai. Haka jing em ka jongi. Hatu ngilai nyau kormo ya ka. Kadai ka jing keli yang ngabat ya pi. Kambun sin kamlong ka ba pela ka jing long brio. Bangim da nyau kortan ya ki eiki bangilai yo lepada ka basuk. Kum ka nuksa. Mangi ki ba yo iya ka jing syai. Bat ki eiki badan saudong jongi. Ngim sneu thu tan ya ka dor. Jong ka bor yo i ka jongi. Kidai penban kitu ki bom don. Lani ki bala du no ya ka bor yo i jongi. Ki bala ban pen kendit ben rio. Lani pen palang hangi. Bangin sneu thu ya ka dor ba shisha. Jong ka bor yo i ka jongi. Ka ba ublei ula kerku. Haki jing em ki jongi. Hatungi don kamo ban don ba pen kendit ingi. Bangin tip yau belai. Namar kata, kani ka anniversary ka khot ka wer yang i baro. Ban ngam kam jeli, bat perkat kam benia. Ka ei ka ba koridor ka ba don, hakani ka nyam ka jongi. Ngin hap ban perkat benia. Bat ban keli ya ladi. Ke ei ka ba koridor ka ba don. Hakani ka nyam ka jongi. Ngan yathu hapi yakawai ka jing yathu ka ba kana ka ba lingkot. Syapang ka jingkwa ba pela. Shisin kat ba weus im udang lej be merat syakawai ka klau ka ba jingai. Ulahap kan san syariat bat ula mensau. Ladon wei kena samla ubadai ban yai lenti nang ta. Bat ula yo sneu ya ka jing linyar. Ula lecha ka jaka ka bau yo sneu. Syabab don ka jing pertaya rap. Bat ula syem yo sim ubala mensau. Ula yarap pan sop ik ta ki jing mong. Bat yalam yo sim ba un lek pai. Syala ka jong ka ying. Anda la poi ha ying sim. Usim ula keli. Pikwa ayu samlangan ai sneu bahaya pi. Namar ba pila pelat imyanga menta kesni. Utau kena samla ula juba. Ngakwa bansa haka pung yeng sim jong pi. Ari katate kadai ke jingkwa ba pela la ong usim. Pat ula sya eu tau kena ba unsa haka pung yeng sim ke jong. Kublai shibun pa im. La jubab kemen usamla. Bat usim upet yau tau kena ubalek sya kata kepung da ke jing lengo. Bat hadian shipang ulangam ha kata kepung.
hadin shipang lawan mi ujakoj. Bat utau jakoj ulawan hakmat usim. Bat ulaong. Wat tiang pa im. Day mangau tu kena bala pelat im yepi. Ngakwa ban ong kublai shibun yepi. Namar ba pila pelat yang nga. Na ka jingte ka jingtim. Chong uwe unong le jadu. Ubala pen kelabriu yang nga. Namar ba ngarki u ba omnang ban jingi. Bat da ka jingkemen ka bakrau. Utau jakoj ulalek pai biang. Shala ka jong ka yeng. Lingba kani ka khana ka balingkot ngila ban sngiu thu. Katnu ka long ka bajinjar ban emma ka jing syate. Bat katnu ka long ka jingkemen ban yo ya ka jing yo lan ban long laj luj ha ka jing em. La ka long ha ki jing le jingkam ni ki jing mut ki jing perkat ki jongi. Kani ka jing thu khana kadai ban ai men sim yangi. Ki balayo ban perkat laj luj yo belai bat ka jing em ka jongi. Bat ban sngiu kemenru bangi long ki bahun bat ki bapale. Namar kamdan kanu ka jing te na ka benta jongi na kani ka nyam ka bangi i. Kum juru imdai ban sngiu thu bakla. Tang namar bangi long ki balaj luj. Ngimdai ban le laj lan klem jingket kli. Namar bakani kanum tei ki jing em ki jongi. Bat bangin num laru ban nang roy. Haga jing em kat kum ke mutu. Bala shon muhor unong seng jongi. Ya ka jing koridor chong ka ni ka nyam ngishem. Haga jing perkat balaj lu jongi yo belai. Bat ka jing mani kuj ka jongi yo. Haga jing ik bakrau ka jongu. Namar bau ik yangi klembu kendon. Ban pensyaya ka sengi bat penhap yo slam habaro. Haka jing betin bat jing senran chung ublay. Ubam chu i no yangi. Wat la ngila or ngila hap. La bun sin haka jing em. Haka jing koridor chung ka mensim ka ba em junam. Kumba ublay. Ulong uba yaine junam. Katpa nginang ti. Katang nginang shem. Yaki mau koridor ki badan. Haka ni ka nyam ka jongi. Ngidai ban tip. Kat nu ki jing hikai chuka ni kanyam kilong ki bakordor. Ngimdai ban ailat iki wei bakin keren ban yangi da ka baong. Ani ka jing bi ti lakum ki sniang. Habaki layo da ki mau lanai ni ka mau kordoru kim itu ya ka dor ka jongki. Ngangit badai nak ni ka daw. Kabala penlong yau hiak po long. Banduai belai na kabenta jongi. Lingba ka jingruai balai spa san pulai. Na bala sat ya kini ka thim ka jongi menta usnem. Kabaong yarap ablay bakraw. Ban kersiu ya kipai. Bakin yoi kabor bakraw kanyam ka jingyolan. Ngan penkut da kabanga kot lang yangi kinitirian baro. Bangin sngew serong. Ya ka jing laj luit ka bangi layo. Bat bangin nyew kor ya ka. Da ka bangi shim ya ka jing kit kli. Ban pendon kam ya ka jing hikai chuka ne ka nyam. Ha ka jing em ka jongi ka baman la ka sngi. Klem artetin. Ngin sa yoi ya ka jing syai ba pela. Baka wan shan. Haki jing em ki jongi. Kani ka jing syai ka betin bat yalam yangi. Syakata ka lenti jong ka jing hun ka mensim. Ka babarok ni seliang ban yo haka jing em. Amen. Ka advance anniversary besuk bat bakamen yapi baro.
baseng kanyam bakut ublay hari lum kasih bat senteng bapit badum sen ai kanyam bakut jong pi atrai kalong kum sngi pernai nari banai ingi wat ai ban sep kasngi jing shai ban sep kasngi jing shai yarab ablay bakraw ban kersiu yaki pa na jing syukur ka jing thala bakin kikin yola jing mani bit ba jing et bit baro pendam ablay ya nyam jong pi marway kin e nakut syakut peltay Shirhem yangi bangin yalap kanyam jong pi klem ting bat mit bat sni yarab ablay bakraw ban kersiu yaki pan bakin yo ika bor bakraw kanyam kajing yola kanyam kajing yola mentah ngin poi sa kabay pat ka mentah ka bangin lum yo senyang ngin ruai de kajing ruai ka ba khatway
tungin ya pendem hak jing duai. Belai ke jing jing bahabam jukun, ngi aingu ipi, namar ganyam bakhu jong pi, ngi aingu ipi ablay, nagbentakan ni kapor bakordor, kapor, kabakentang, hagaba kum gibangay, ngiyo ban pelong yakni kejing iseng online jongi nagbenta penginyo ban terki pendon buram ya kejing dap cispa lai pusau senem jong kejing nget kejongi ni aingu ipi ablay nagbenta kejing kerku blay kejong pi ki besok terjany kejing im jongi haduk gini kipor bat keklimat aga banginang la bani kenduk langgum ni watla kalong nagiying gisem henrei ni aingu ipi ablay langba kejukstat kibor gikor kibamenta walang imyo ban kenduk kumbajulang hagi por beladem hagiying bakentang jong pi henrei nalaki jong kiying gisem ngila ban yo yegni kejing seng kumbagalong menta ni aingu ipi ablay nagbenta ginong yelambat nong Kristian baskem bat bayar jingmut jong geni kejing jongi nadu nong seng rangba jongi wat kinong but nong Kristian jong u kibelba tempa klem ting klem lek rany ngin yo yegni geniam jong kejing yo lait hak banginang la ban rai ka sejrong bat salor shu bat kamtam yo ni projing sai bungi le yo hagini sispa lai pusau senem gibala lai ni tips kem ablay wala kita gilong din jongi ki hapan ya ing ba bon gijing jing tengjo bat jing sa keren ben henrei ni aingu ipi namar galentiniam bakensai kabengi liyo pateng hagajing im jongi keniam kelentiniam bakensai kabengi liyo pateng ai ablay kandang kersoy kum po liu ai bagajing bat jing kerku badap baslay kanang rehem hangi kum gibangai irap yangi ablay kenrat babha panlong ki besim khia bat ngam jeliu yak jing kai jong geniam ai kabangi liyo pateng ai bagajing sa jong ka kuriding kanisan jing ai namar ka mensim sngewlem bat ban syakri hok laga kamram daga mensim bakamen besngungu kanang thaba nang rehem apo bat habar kajing im jongi marway ai bakapor anniversary kan penthamai bor yangi kum girungai kanang abaginang la yo i bat sngeuthu baka anniversary kan kut tang ha kijing lek kemen lek sngew bha henrei khamtam nginlong kibel pengkre yaladi kumno ban tur seprang ta kijing jingkermen bat kabor kut jingmut beskem kumjo ai baka anniversary kan long gesngi basa kanatang apadeng jongi hagaba kijing jing bha kijing suk kan sensyar hagi longging jongi bat hagi balang
baro hari kasi jentia bat karbi kumjo. Sengaw ablay, ya kebangu ngibadem, jongi ya kani kapor. Mabro ijing duna jing bakalagi bangimla ban biang lagi kitin ngi kam kumjo. Nabayi gini baro ngipan, bat ngindang jaipan. Kerteng jong piu blay, buim, busisa, batang marwehi, naduk menta suduk kibam jikut. Amen. In paint na kajing ruai ke ba last pa san pa pra kajing ruai ke ba ong ni pediang anniversary dengan singi ka ke balang jongi la seng da uha jom kisor niam blai ba marwai ngi nyokor bat kumta ter Mentangin poi sa kawai pat kabenta, haga bagin sam ya kindi kisyarak. Kawai kisyarak in sam ya in Asia ka in train union. Nang tagi basa, nrituli kisyarak min Asia kisun kibadan po ka balang juai. Kisyarak kayeng na kabenta kajing Simon Sim. Kajing Simon Sim kalong kata kay kajing hikay ka babha kabangiliyo na kanyang bukod jong play. Kajing hikay ka bahikay ngi ban long berbor kiba ngai ai ke besisya ke jing imujangi ba kunyo ro ke jing hikai ke ba pelai ngi na ke jing ngai be jing ngai thala jing ngai ai ke bom song nia ti ha ke pon menta ngan thangi ke ne serang ban ngan sam sya nong ilam jong train union bat sya nong ilam jong kisung ke per ke don po ka belang juai.
Banglasam yaki negi kuriding sya kinong ilam jong Kementerian Union bat kum juro kinong ilam jong kisun ke per ngekat padi pi kum kinong ilam pinra ya kan negi jing syai kenang bakan pencai sya ki kendong kencrot jong kerilom kusi jantia bat karbi anglong jongi bat kum juro kam tam ikitu kiba kwa ban tip ya kan ke jing sai kaba ngeli opliang na ki pat men jongi ublai unkur khuingi ulong lam kat bat ngi kermen skem ba ki ba bahagian suan biang ha jing im jongi ublai unkur khuingi amen Mangi kinong yalam ngi shimti ya kan ke jing sai kabalong kadak kabangi yo pateng na nong seng rang ba jongi bat ngi kular ban same kan ke jing sai syaki parbange jongi baro khamtam mangenang la ban penyar syu ya ka ban ai syaki weipat ki badan kam ya kan ke jing sai kabangi layo amen ban mentang ila poi se benta ban penwai no ya kan ke jing seng kumul to jong ke jing seng kapan pa ya ke jing sengo ya baro kito kiba lesim mentah ha kan ke jing seng bat kiba pelong ya kan ke jing seng ke job ngai ku play ke samla bat kum juro ya kito kiba don ha mas media ban ai ko brit singi ha kan ke janmit bat ngai scam ba play try kan dat un non kat bat ngi bat un ku yengi ha kan ke jing penon boron jongi ya kan ke anniversary ke ba cispa la pe sao ublai un ku yengi ngapelip ya kani ku kuriding hendai om ya ke jing sai jong ke jing sisa ke jing sa jong ke jing e ni ya ke ding jong ke jing ai ti lut ke belong ke dang ba ke ni ke syarak ke yeng menta ya ke baro ngin ra ki hal ke men sim jongi tak hadu begini kan do biang ha ke wai pat kapor kajing kerku to ai ba kajing kerku ke jong blai trai kan dan kajing suk kajing hon kan tu kan tayar hangi ka benal snai kan kapor kan tu kan tayar ha ke para bangai ha ke balang baro hang ni rilom ke si janti abat karbi anglong bat kum jo to ai bo kunjri kajing e unte asong yingi ko bai ha ka ba ngin persang banyarap bani ban kersan para mangi menta bat junom la junom ablay to